Kakenhon ya senrap lang jo kinonya kali kamai ki bakan thop ye ki sumo taxi pick up at ki bus hapo ka shatri jong ka joint action committee jong ka all ribhoi passengers vehicles mata ka singi ka khandri tare ujamang kilalet banya kendo eu deputy commissioner jong ka ribhoi arpit upadhaya banya kran halor ka jing e jong ki driver hagane ka jing le yakendo dalam khmat uba binas makri kum chairman ba uba Vincent Sokhwai secretary kalong banyak keren halor ka jingbat jeng ka office UDC yaki kali kamai na do ka duty COVID-19 ka duty election MLA badang shudap shen bad ki wei ki jingdan kam ka sorkar kat bai ka jing seo bai sngi kini ki kali na kalyang ki department jeng ka sorkar hadu menta ki par seo satya ka bala bo ikinong nya bad ki try kali ha ki jing e ki ba kraw kham tam lei ha ka ni ka por ba hiran ka kamai ka ji kila kerpar UDC ban pendan kam ya ka ikhtiar bad ya ka office jung u ban penstar ban siewi ki bai sngi bai wai namar ka kam kalakot labon tayo menta menta ka sngi na kaliang ka joint action committee of all ribhoi passenger vehicles ringkat ki nong yalam jong ki association befer nila yawan banbu ka dorkhas ka jungi hakmat deputy commissioners badan buram jaga district ka jungi ban penpau ya ki jingye ki ba ngi ki try kali bet ki drivers ngi kendu ka jingye ka ba ngi kum ki try kali bet ki drivers ngi kendu kalong halor ka jing bom penlaj pisah ka sarkar ha ka duty ki ba mangi ki drivers ngi la le te kabil ka badangsa kalong ngadu kabil jongu COVID-19 katar ngin patyo hadin kata ki duty ki bangilej ka por Independence Day Republic Day katar ngin patyo te hadin kata kabil ka ba late duty haunu election MLA badang sudapsian kataru ngimpat yo haswa ba nakaliang ka district administration kan bat I kali jungi ngilawan bani kendu bani keren alor ka jing suki bansiu ya kapisa ngiladon ka jing keren nakaliang ka district administration kila ong yingi ba ya ka bil jong ka election duty kinom penslam ban penlai henrei ka ba pensa lengo ane pensa yangi ka umdum wat hadu mentaru ngimpat yo ya kata kabil ka bangi dei hok ban yo dei halor kata ka nongrim ilayawan ban kendu ya UDC te hakane ka jingi kendu jungi UDC kalong ka eke ka basngu tenan bana kaliang ka jungu ula kular hakmat jungi menta ka sngi ba ya ka bil jong ka election duty lakum no hapo ine khatsan lane arpo sngi un sa penlai no kata ka dei ka jingkular na kaliang ka jungu ngi penpau ka jing sungu yo UDC jungi halor kane ka jing simkia ka jungu bat na kaliang ka jungu ula ongru baya kane ka bil COVID-19 bat ki wei ki bil ki bangi dangsa un sa simkia bat musale kat bala na kaliang ka jungu ban penlai no kham kloi na kaliang ka jungi ngi sungu ban penpau tanggatai